kamariang. Ki kena school naka Grace Foundation Secondary School lom sok ping bat kiwe ki school shnong habhoi rimbong ribhoi district kila yo yakalat banpej yakimet bneng da ka pendon kam yak telescope bala penbiang da ka Bharti Airtel Foundation kani kalat kalami hadien ka jingple yak Astronomy Club ka Nyngkong e hak school da ka jingya snok tilang bat ka Shillong Science Center bat ka Nehu lapli perda yak kani ka club da ikong e Sinrem BMC bhoi rimbong block Ryngkat kajingidon lang jong Ustad Sien Rahul Chatterjee bat project coordinator uba manbha khongla jong ka Bharti Airtel Foundation kanika foundation kadon jingthmu manang pli shu sakumba santali ki Astronomy Club Haribhoi district. Jom kene ka Astronomy Club ha kene ka school ka jung imitasi ka dating ba ka jung lam khat jong ka Bharti Airtel Foundation ha ka ba kana ayingi kene ka lat ka bangin na bangin yo new telescope but ude telescope uba Nyngkong uba kada lawan cha kene ka jila jung ka state Meghalaya te choru ha kene ka por mila yo ban clear ya ka Astronomy Club ha ka ba ni khot ni weru ya ki kena school ki kena college ki kena samla ki jongi ba kin join ya kin Astronomy Club but kena ro bakin pule khamne bakin sakhi shushu ya kata ke astrophysics tani kata ka jing puli ya ki kinja ki ba dan hasai beneng